Hadian baka sarkar India berkumjuru ke sarkar jela kilapan bena ban ai jing rapisa syakilong ying jong kibla yap na kajing betai bom dynamite hakram doyong hatangsko na kalyang kahinyo trap youth council HYC kalabu ya kajing maham baka sarkar kariban penti kenaswa bagi beriu kiban yo e ketega pisa kindai kinong song snong kari India. Habakran sikilat pathai kubor hakan no pai sengi jong hinru tarik urumpang araja arpunriu uba roy kuparsen ram u president ke HYC ulapen pau kejing sengulam syakilong ying jong kibla Henry ulo ongpan kejing penmana ke sarkar India bat kumjuru ke sarkar jelaban ai jing rapisa kelong ke bom yaham. Ulak do, bakadai ke pisa pajba, ban pendon kam ya ka kum ka lat jingerap syaki kam bean ka long ka bam ya hap satya, haka bawla ben rap, baka sarkar kan hap ban kami benya swa, ba ubayo ikani ka pisa undai unong song snong jong kani gari, om ubashurung bean. Beningkong ia ngis ngoban penpau ya kajing sosi alor ki kajing du no ya ki mensimbrio de ki phongut lembaga ni kajing ja ka belaja po East Jantil district ka ba ki brig bedon ki ba tre ki krem doyong kila du no ela kajong kajing im bat kumakalong ya du mentang so thu ba ki bor ki bor pulit bat ki wi pat ki bor ki dang persyang ban sei ya ki mat yap ya ka bangim tip adu kat nungut ki don kita ki bela ngat ha kani ka pot hoi ko ga liang ni don ga kum ga jing sngo beriu ni don ni kata ga jing sngo ya ki bahi ngasem nakaliang jo ka seng ni kwa ru ban pen pau ya ka sarkar India bat kumju ru ya ka sarkar jela ga jongi ya ka bangi lai i lang ba ki lat pathai kubor ba ka sarkar India lang ba ka office jong prime minister ki lapan bana ban ai kata ga jing yaram lani ka ex gratia compensation ga ba ki ong arlak tingka yaman ya ki bahi ngasem jong we po we ba yap hakani ka jingja kumjuru nakaliang jong ka sarkar Meghalaya ka jongi lambau chief minister niyo ibo lapan bana baka sarkar jela kan ai ka bisa ka belong lai lak tingka syaki bahayi ngasem jong kini ki beriu ki ba la du no ela ka jong ka jing im habai dei begini ki rai ya ka baka sarkar India bat ka sarkar Meghalaya ki lashim nakaliang jong ka seng ni shwa ban bu ya ka jing maham bakum mangitip i kat kum ki khubor ki bangi ngi yo babun na ki kini ki jaka ki bati yo doyong ki bun hi ki nong tre bat ki nong bela ki babela kini ki krem doyong ki dei hi ki bri ki bawan na kani ka jela ka jongi klem kot klem sla bat ki donru ki kubor ki boong babun ni kini ki bri lawan ra bean ko mut bakim dei wat ki nong India ru tika jingkeli ka bangi kwa banbu Ahmad jong ka sarkar jela ba jong ka sarkar India ba kumnu ki sarkar ki jongi kin bondon kami ka pisa jong pat ba nakabenta ban siu ya kini ki bri ki basuan bean ki buan sa bean ki buan rung bean hakani ka jela ka jongi ka sarkar India ba ka sarkar Meghalaya shwa ba kan shim ya karai ban plat ya kani ka pisa nakabenta ban yarap ya kini ki bahayang asem la ni ban siu shi kini bahayang basem nakaliang jong ka seng ni kwa bandawa bat penpau da ka basai ba ka sarkar ki bor sarkar ki dei ban penti kena shwa ba kini ki bri ki ba ngat hakani ka jingja ki dei ban dei kinong India ki bapura mdei ban chu siu pisa mata madei klem datip balaki ni ki bri ki dei ni em kita kinong India ko mangitip hi ka pisa ka baka sarkar India la ni ka sarkar jela kan ai kadi ka pisa jong pat ba komut ba kadi ka pisa jong pat ba nong song snong jong ka jela Meghalaya ki try snong ki try ri try mulung kadi ka pisa ka jongi tidak ka pisa jongi kumu pat ba kumnu pinlik siu pat mo ban siu sya kita gibriu ki bomdei wat tang kinong India ru tingi na kaliang jong ka seng ni kwa ban ngibu ka jing dawa Ahmad jong ka sarkar jong baro ar ki la kalong jo ka sarkar preng ka sarkar India la ne kalong jo ka sarkar Meghalaya baswa bapin ai bapin shim ya karai ka bakadu na ka bantaban siu ya kani ka pisa sya kini ki bahi ngasem pidai man penti kena bakini ki brio kidai kinong India pidai man penti kena bakini ki brio habaki wan man rung sya kani ka jela ka jongi ki biang ki kot kisla ki babiang ki don ki dei kinong India bat ki wan hang ni da kalenti ka badai mdei ban chu siu pisa yo ubrio ubam dei tang unong India ru ubuan ban syong ban sa ban tre ban kata hang ni da kalenti ka babean kamut usyurung tu syang ni ka jela ka jongi te kumno fin penlut kai ka pisa ka jongi kumpai ba ban siu ya kata ka syakini ki brio namar ku mangoong hi lara kim dei kinong India komut bakim don hok ban yo ka pisa namar ki wan da kalenti ka bomdai ban akaliang jong ka seng ngikwa ru ban ong ya ka sarkar ba kadai ban lengba ka ni ka jingja kadai ban wat ban pensitom ya kibri ki bedon bentah kini ki kambean
bat banwat ban pensitom ru ki brio bakumnu kini ki brio ada dei bakim dei kinong India ki poi shadu kini ki kram doyong se ki kendon kensrok jo kini ka jala ka chongi dei ban pensitom ki bakum kini ki brio naman ngim tep balambang ni ki jakale si ndala kilawan ban tre ban kta kila lu ban yo ki kot kisla ban shna ki epic ban shna ki ni kitai ki kot ki badan kam kin kala long no pat kum ta ki trai snong la ni ki trai jelag bapura tina kalian jong kaseng ni keren da ka bashar syaka sorkar India kum ju syaka sorkar Meghalaya ba mdei ban kerki tang ban pau ban pen i ya kata ka mo tang nam ta kita ka optics kam ngi ong ban pau syaka jela syaka ri India ba ngi don ka jing sungo ban ngilong kelut men siem ban siu ya ka pisa syakini ki balangat syakini ka pot ngishu ai la ka ai ka bisa klem tip tikna klem na pentikna bagi dai ni kim dai hok ban yo ya kata ka bisa namar kumba kalong hi ubri ubarung bean chakni ga ri ga jongi kidon ki an ka sarkar India ki ba khanglat ya ka jingrong jingmi jong ki brio klem daya da kalenti ka badai bat kini ki brio ki barung bean kim dai ban yo ya ka jo ka hok kumbangi yo kinong India la ni kinong Meghalaya la ni ki trai snong trai jelang yo di kumnu pat ya ubri ubala yap lani ki bayi ngasem ki jongki lada kim dei sya kita kino India kumnu fi ke sorkar Meghalaya lani ke sorkar India kan ai kita ka ex gratia payment ya ka bangi so bakalong persyak ru ya ki an bat kumjuru kalong kumba pi aimen siem ya ki kambean lada ka sorkar Meghalaya ka sorkar India ka ai ka pisah kumut ba ka penslur ya kita gibri ki buan yalam ya ki banang penbun syusyu nang ni syakmat deh kaumat bam lele wan ya lambe I kharbangla wan ya lambe ya kinu gibrio ki ba banwan tre gini ki jaka hakini ki jaka ki bolong bean banang ni syakmat rum lele la dayak ka sorkar Meghalaya ka don kan ai pi ka bisa lailak kan ai pi ka bisa sanlak ki bahaya ngasem ki jongki bat kani ka kam ka cukut la ka kot kumtu bat kaniru kan penslur banang ni syakmat le kinang bun syusyu le si ki kharbangla lani kita ki bomdei kinong India ki banangwan ban buhai snong hakini ki jaka ki kendon kusrot jong ni rilum khasi jantia ka jongi ba hapo Meghalaya hi barok koi tena kalian jo kaseng ni keren da ka basai bangim sultanat ba ka sorkar Meghalaya kan ai kani ka pisa khamtam e sorkar Meghalaya ka jongi bakan ai kani ka pisa khlem da tip tikna baki dei ni kim dei kinong India but banda daily ba umdei nong India bala tip syai ba umdei nong Bangla la nu bri umdei na po India yaki bakum kita lete horkit hongda kamdei hiru ban ai bisa but dei ban pensi tomru yaki bri ki bon yalam yaki syakani ka jala ban pentre yakum kini kijat kam nang di syakmat kata ka dijing dawa ka bakaseng ka bu Ahmad jong sorka Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya